Hagabrin kong nga ay ngu yublay. Nagbantagan ni kapor ka pamanta. Bat nga priyang subahay pi. Sa sisin siya ka program. Bat ka step ka basuk ka bakamen. Ya pi ki parlok. Ki bajupet ya ka program. Jong ka Good News TV. Man la ka step. Ki parlok. Kum ki breu baro ngiyay lang baki at kithem. Haga jing im. Hakipor ki baper. Haga jing im ka jongi. Teng. Ngila pun sungu kumbangi sakut haki jing bar haki jing le kaba klem kut shu haki jing im kejongi bar akum kata ka klip mat kalong kaba suk yanga bar yangi bangin no men sim bangin sungu kumba don lat dakawai pat ban light lagi ni jing hanri kum gi kristan ngidon kawai ka atiar kaba khlan kabala man pen kala ya ka jinglong jing im ka jongi berkata galong ka jing duai lani ka jing keren lani kata ka conversation ka basisha bat ublay ki paralog ka banta ka jing selok ka jongi ha ka ni ka por ka bamanta kalong naka kitab jong Jeremia kalong kalanong ka balai pulai ka khot ka balai ka baong tu khot yanga tengan paiktin yame bat ngan pen iru hame ya ki ki bakrao bat ki ba ya ki ba memtip bat ka phang ka bangabu bani slok ha ka por kalong ka jingduai ka atiar jong ka jingkala ka jingduai ka atiar jong ka jingkala ki parlok kani ka dekhot kalong kum ka jingpen kan mau yanga bat yangi bau blay ulong ubakloi ban sngap ya ki jingduai ki jonga bat ka jongpi bat ban pen pau ya ki ki bapalat ya ka jing sngutu ka jongi ka jing duai kam dai tang kata ka kentin ka bangi penmi ha ka hau hanrei ka don ya ka bor ka ba phela ka bala ban pen kala ya ka jing im ka jongi haki rukom ka bangim ju poi perkhat bakin jialong ha ka jing im ka jongi ki parlok haka bayadai bat kani ka phang tungin kemi kumnu bagi jingduai kila ban kta lani ban penkala ya ka jingim ka jonga bat ka jongpi ka baningkong ka jingduai kadai ka atiar ka bapeniasno yangi bat ublay habangi kemen lani habangi sngusi bat hagani ka perthai ka bayaj stet kalong ka basuk yang abad yangi bangin syate hakikam ki jam ke jongi ki baman la kesni ban penkelet yang abad ipi bandon kata ka jinge dai kata ka jinge keren bad ublay bad haba ngi penlet ya kapor ban duai kaya lam yangi syakat hong ka bangi temu ban jit ya kalenti ban ya keren bad ublay ubadon ya kabor ban jubab ya kita ki jingduai ki jongi ki parlok ka jingduai kalong ka jinge keren ka ba arliang mamla ngia keren bat ublay leng baki ketin jongi bat ukren yangi leng ba ki kam jong u bau penja ha ka jingim ka jonga bat ka jongpi kani ka jinge dai bat ublay kalong ka badon kam na ka banta ka jing san ka jingim ka bakan jaman sim kaya rap yang abad yangi ban ngam haga jinget bat haga jing shania go jengi hau blay bat habangi duai shau blay ngidai ban nget ba udai ublay ubabat ya kabor bat ubadon ya kabor ban penkela ya ga jinglong jingim ka jongi ka bangi syam haga jingim ki parlok kani ga jingadai ka pen sngutu yangi ban IT ya ka mon jongi ha ka mon ka jong blay na ka banta ka jing im ka jongi teng ha ka jing im ngila duai na ka banta ki katu kat ni ki ka ba ngisham ba ki long ki ba bhatam na ka banta ka jing im ka jongi hanre ha ka bakut ngim yo adyang ya kita ki jing kerpat ka jongi haningan ong ye pi hakum kata kapor to tip ba udon ublay ba udon kawai pat ka jing temu ka ba khamba
Nagabanta ka jing im ka jongi ban jubab ya ka wei pakawei ka jing kwa ka jongi hakurkom ka bangim poi perkhat hakurkom ka bangim la ban sunguthu ka jong blai kumta ki paralok lengba ki jing duai ngila ban wat ya ka jing penyat ka jong blai ban IT haga jing themu bajanai ka jong u nagamanta ka jing im ka jongi ka baar habangi duai kawan ra ya ka jing suk bat ka jing tengen hakipor ka bangi mat ya ka jing baro na preng jongi ngi kendu ya ka jing ngi kendu ya ka jing tenju ha ka jing im hanrei habangi don ya ka jing long jing im ka bapen melin ya ladi ha ka jing duai ka ba man por ngila ban siam jing pentengen hapdeng ka jing klumar jing mut jong ka jing im ka situ pol sikinong Filipi ka lanong ka basaw ka khot ka ban riu nyo ka pen kan mau ingi bangim dei ban khuslai shapang ka ei ru haga jing im hanrei haga jaka jong kata ka jing khuslai ni don kam ban phai hagi jing duai bat ka jing kerpat ka bada ka batang ha ublai bat habangi le kumta ki paralok ngin mat ya ka jing suk ublai ka bapalat ya ka jing shampang baro bat kan sumar ya ka doknut ka jonga bat ka jongpi ya ki jingmut jing perkhat ki jongi bangin phai be tang sha uji sukres ki parlok ka jing duai ka don ru ya ka bor ban pen kelai ya ka jing yo i bat ka jingmut jing perkhat ka jongi habangi kandu i ka jing kalong ka basuk bangin randin no lane bangin sha pen bor ban pen le jingmut haki ki bakta ya ka jing im ka jongi kata kalong ka jinglong ka jongi hanrei habangi duai ngia keren bat ubalai kapen kela ya kerkom perkhat ka jongi nagi jing sha uta ubala ban penbet ya ki jing ki jongi hapdeng ki jing klumar jing mut jongi ki parlok ka jing duai kapen kan mau yangi ya ki jing kular ki jong ublai bat ya ka jinglong babha ka jong u ka ba ai jing kermen bat ka ba ai boringi bangin yad shakmat haka jing im daga jinget ka balai ki jing duai ki la ru ban wan ra ya ka jing khia akamet ka shi thiu jokop ka basan ka khot ka ba khat saw khat san u ong te kata ka jing duai ka jong ka jinget kan pen khia yau ta ubapang bat utrai un pen yeng yu u ki parlok kane ka benta ka keren yangi baga jing duai kala bandon ga jing kta ka pamayan bat ban le yaki kamba ban penkhia ya ga jing mong hakamet ladangi duai daga jinget ka ba shisha bat nalor kata ka jing duai ka don ru ka bor ban penkhia ya ga jing mong haga jing mut jing perkhat ka jongi ka bangi yak saj man la kasngi bon nangi ngikit ya jingkit ha ka jing im ya ki ki balalet ne kala ban long ya ka ba menta ka bangi ngosi thang hapo ka dok not hapo ka mensim ka jongi handri habangi ngira ya ki ne ki jingkit sha oblai lingba ki jing doai ka ba shisha ka jongi ngila ban mat ya ka jing pen khia bat ngila ban mat ya ka jing pen lait loi naga jing ngosi bat ki jing mong sha ka jing kemen hoi ngila ban mat menta ya ka jubab ne ga kamba hanrei daga jing duai ka ba shisha bat ka ba yai beteng ka ba yai minot ngila ban mat ya ka jing suk bat ka jing tengen ha ka mensim bat ha ka jing mut jing perkhat ka jongi khadu ki paralok ki jonga ki jing duai ki la ban pen kala ya ka jing im jong ki wei pat leng ba ka jing ya sat ka jongi hakmat ka jong blai ka jing duai naga banta ki wei pat kalong kalat ka ba don bor ban pen kala ya ka jing im jong wei po wei leng ba ka jing duai ka bangi duai na ka banta ka jong ki bat kum ki kristan bat kum ki banget ka khot yangi ban yai it iwei komba ublai u it yangi bat kalat ka ba khamba ban pen ya ka jing it kalong ban ra ya ki wei ya ki parlok ki jongi ha ki jing doai ki jongi kila bandai ki parlok
Niki nong shun ki jongi. Ngimtip. Ki thama ayu. Kabaki wei ki kendu. Kabaki parlok ki jongi ki kendu. Kabaki nong shun ki jongi ki kendu. Hanroi lengba ki jing duai. Ngila ban long katelong. Ban pensngou syau blei. Baki kamba kenjia. Bat kat bangin ang duai naga banta. Jong ki wei pat. Ngimat ru. Ya ke jing kelah ke jing im. Ban sngou thu. Bagi dang don bon ki wei pat. Ki paramen sim. Ki bak hamat syusyu igi jing e. Ban yanga bat yepi. Ki parlok haban penkut. Ya kani ke jing selok. Ke jing duai kam datang ke jing lek niam. Henry kalong. Ka atiar ka baklan e. Kabala ban wanra ke jing kelah ke jing im ke jonga bat ke jong pi. Kabala ban penjai ki kamba. Ha ke jing im ke jonga bat ke jong pi. Kapanyasno yangi bat ublay. Kawan ra e kajing suk. Bat kajing kemen haka mensim kabalang a. Kapan kala ya kajing yoi kajongi. Kapan jia ya ki kamba haka do bat haka mensim. Bat kala aru. Wat ban pen kala ya kajing im jong kiwei. Nagane kajing duai kapangira jublay. Kumta tungin num kensting. Ya kabor. Bakane kajing duai kapangi duai bakala bat le. Tu boleh kajing suk unkur ku yangi. Kebalang ba kane kasengi. Ngin ken mau. Balang ba kajing duai kajing ikren kajongi bat ublay. Ngej baki nomlong ke balik nu ai. Habang duai sisa da kadok nod. Kabang ngej scam. Ngin duai. Ngi aingu ime ku pabi kane kapor terai. Kabang me penla ingi bangin yu asngui kane kakubor. Kabang keren sepang. Bagajing duai kalong ka atiar ban penkela. Ya kajing imbriu. Bat ya kajing long jing im. Jong ikum ki briu malaka sengi ngene perthai. Ngi duai ko pa bi ai atrai baki ai ka bangi duai. Kin long shisha na ka do nut ka jongi. Ka baki kamba kin jia. Wat ai baki jing artatin kan sen syar yangi. Han itu ai bagani ka jing kren ka jongi bat me. Kan long ka jing kren ka ba shisha. Ka baki kamba kin jia. Ha ka jing im ka jongi. To ya rap me ngin ya kani ka sengi bur ashi sengi. Ka bangin yat rengkat bagani ka tien ka jong me. Baka jing duai kalong ka atiar. Haka jing im ka bamalak sengi ka jongi. Tus ngutus ngap ngi jing karpat. Hateng jisu ngaduai ngapan. Amen.